Aingo yutra hega nega por ga dan nega jakas jisin berpen sngo ifi ga ktien ga jungu belai. Tega priang ifi baro ki parla ki long kimi ga pagi samla. Ki ba bang ban pet ga ktien chutra nega por shiga por hanglu pidan ga priang ifi de ga kirteng ga ba don bor ga jungu trai jungu Jesu Christ. Aingo ya ke jing panya ke jing blai ke ne ko por ke bakodor nga don ban pen I ban kran fi ke ktien chum ke ne ko por ban hikai fi ki kon ke jing blai ya ke ktien ke jing blai ba nget ke ne ke ktien chung troi kan long ke jing ker khu ya ke jing ke jing fi bat phiro pin salong ke jing ker khu ya ki wei tran ker khu fi ke ne ko por nga don ban pen I fi ne ke ktien chung troi ha ke ne ko por kat kon ke ktien ke chung troi bat ba bon ke bre ke jukali ke ne ke jing kali bat baka Bible ru ke keren ye kini bat haga de ko por tengelit ban ye keren ban shaskor bat nga kwa pin om pe tang kat ni nga kwa pin pe adu ban kot pin yo I ye ki jingker khu ke be kraw ke bron hanga de ke ktien ke jumblai bat ye ke jing hikai ke be kraw ke bron haka try ker khu ye pi ke ne ko por ke ktien jumblai ke bang kwa ban keren ban pen I ke ne ko por ke long sepang ke bam ke di ki jing bam ki bom tei ki balong ke jing thut ke jing wit ki balong perman ke daw je ke jing pang ya ke met jong ubril ni ke bril kedi ke jing kali je ki bawon ke bril bat ka Bible ke Quran bat ka kwa ban pen shai ban pen I yang ai fi ki kon ke jong ublai sepang ke ban kadi lani ki jing bam ki bom tei ya ke met jong ubril lani ke met jong ke bril kini ki jingbam ki bomtei kom kinu kita ki jingbam ki bomtei ki balong penman ke jingwit ye ke jingem ke jong breu lani ke jingem jong breu ga kwa ko ki kon jeble pin pet bat pin snap pin shaskor ngan pen I fi ne ke ktien ke jong utrai bat ga ngej kam ngan ke ktien jeble kan rap shibon ke jing bo jong pi teng ki jingbam ke bangingi bam ha ke jingem ke jong breu ngan ke breu lani ki kenal lani ki kon ki kti ki jongai ki jongfi haka bangi bam ki jing bam teng ki jing bam ki penjot ki jingem ye ka met lani ka kwat ka khia ki thau penman ni ki jing pang ye ka jing penwit ye ka kwat ka khia haka met ye si ye pet debar baka ktien jong beli ka kran shai yang amri pi tongan bu kom kan nong rim ne ka ktien ke jong beli na ka kitab jong Isaya kalau nong ke ba san fusan kitab jong Isaya kalau ke ba san fusan ke kran ber ka ongkum ni nget ke ne ka ktien jong try kan yarap yang I ha ke ne ku por bangin skutu ye ka ktien ke jong beli sipang ka bam ge di ka ba u beli ula bu ba ula penlong kidan ki jingbam ki ba ya uwei ka biang ba ya uwei ka biang ya uwei ka haba ubam ka nam don jingta ka met re la da uwei ubam ka kta ya ka met ya le ka kwat ka khia ka joguta di ko ke kon ka jogu blei number blei ka bang kwa ban kren ang ni la ngam deu doktor jaga pertei ringa tiap bat nga nget ye ka ne bang deu doktor ba utrai ula thong bat trai ula jit bat ba bon ki bri ki ba wat ha ne ga jaka umen sim jog blei ujukran bon ye ka ne ba ujupan I bat babun beki beri kidan ni ke jingpang hagamet di tang nambar baki nang ban kiel ni ban bam ni ke jingbam ki balong pun man ke dang unja ke jing thut ke jing wit ya ke kwat ke khia ke jong ki tiga kwa man pen shai han ni bat nget ke ni ke ktien jong trai kan lo ke jingker khu ke bekrau kitab Isaya gong kum ni san pusan di khot ke bading kong bat ke bar kau jaro bersliang tuan syaki bat utau bom don smai wan to thiet bat to bam wan ken to thiet ka wan bat ka dut ba klem smai bat ba klem dor balai pi pen lut smai ya ka bom long kpu bat ka jing tri jang pi ya ka bom pen kedang kedi ka ktien ka jung utrai ka bang akwat man pen yeng nang ni ka Bible ka ong yengi baleng I perlut sbai kemut perlut pisah sbai yang ni ke kerana ke pisah baleng I perlut pisah ya ke jingbam ke jingdi ka bom mentoi ka bom tei ka balong perban ke jing thut ke jing wit ya ka kwat ke khia bat ka jing em ka jung pi
But you listen don na pedeng jeng pi snu to ba kata ke jeng bam ke ba pi bam ka kta ye ka kwat ke khia an rei ne mar la mlin phim la man ye khlap teng wat la ki doktor ki adong ye kata ka bam ke ba pi bam ka kta ye ka kwat ke khia jo pi ru phim la yo pi la ting tang ga go por ga ba pi pang pi su pi tar na pi la kham khia la kham kwat pi la le biang shau tao jing bam le se kata ka jing bam ke bam te but what am a peace dan di le pi su thu ba da pi bam ye tao jing bam ye ka ta ka jing bam ka kta ye ka kwat ke khia ga jing pi ri phim la ba ni khlap ri hang ni ngan pen ing ye pi ba ye ju ble ga kham kran ni ga ktien ju ble kata ka jing bam ke bam pen kedang na ni ka bam te maka Bible kam sha na pin bam but what ki jing bam ke bam tho aga Bible la da ka long sniu ye ka met ju pi kier kan long suk ye pi ye kita ki jing bam ki bom long spai ye kita ki jing bam ki bom te bali pi perlut spai ni perlut pisa kum kino kita ki jing bam ki bom pen sniu bat ki bom te ye ka met ke jong ubriu tongan pen ing ye fi hang ni wat kini ki kenja ship ero la da pi bam ye ki teng ka pen bang ka ben su tenat yu thlik ye sentol chai be pi bam henry ka kta ye ka met Kuwei ke breu ke jong blei ra ye ka shebeneng but bleu pen I mar bleu pen pau haga ne ke jing pen pau kayo I ma bon ki breu ki dan ke jing pang su dan ki breu bon ki breu ki dan ke jing pang tang na mar ba ki bam kai ni ki kenja ship ti kenja jing bam ki ba long pendap le air ni kemet bat ki ba thau ki knyang jing pang le ni ke jing pang haga jing ong Jesu hang ta let nang ne ba you thu bat ong ki breu bat kier kam tam ye ki kimi ki kpa ba ki nam dei ban pen melin ban thiet la ni ban ai ban bam ni ki jing bam bat ki jo I shi sha ye ga ni sha teng la mi la pi ki kimi ki kpa pi pen lut pi ai ni ki jing bam ki balong le air ki kun ju pi kim dei ba ki kedang ki sngai ki plong ki kedang le air habakin kedang le air ka ja kam rung shu ki jimbam ki batei kim dan jaka shu ka jor ka jap kam rung shu namar balila bam ni ki jimbam ki bom tei pada ba pi bam ni gitu hadin ka kala jingpang ni kemet ong Jesu Christ je ke breu ke jelu pelai batai shai ba om dei ban bam ni ki jimbam ki bom tei namar ki thao jimbang hadin dak ke jingle bom patiu ke jengpi anda la yo pang haba pimbang shu ban bam ja la dab le air la kedang le air hadin kau yo bor ke jingpang haga met jengpi sakeno you know teng pila ban keno ya kamariang pila ban keno wan yo setan bro piang deu setan haga jingi syam deu setan de namar ke jingbam sumar ke jengpi Ong gani ka breu jong play dina mar ke jembam sumar ke jengpi haba pim sumar pi bam ni ki jingbam ki bam te ka ben sniu ye ka met ka ki kun ki jeng play ka ni ki jingbam ki ba pen sniu ye ka met bak shu ka nong vi ki ba ka Bible ka khang persha ye ka ni ka long kum du kum ka kya kini re ki jing di ka ni ki jingbam ki ba ka Bible kam sha lada pin bam ni ki jing bam baka Bible kam sha ka pen sniu ye phi ya ka kwat ke khia ka jeng phi bat ka baar ka Bible ka ong ubadi ke at unom yo ye ka peneng ti ka bot upen sniu ye ka ni ka jing em ka ba menta bat ye ka ban sawan ktien jong le ka Quran ni ka ni ka shuthi ka jong wa Apostle Paul sekinong Korean ka nong ka ban riu Kadek hot keba kendai sipo pin puli kita kiba dikiat ke namyo ye ke pedeng bat susuru ki jindi kiba pen sniu bara khot keba di secret keba di duma keba bam raja keba bam kwai kini gede ki dau jaga jingpang kini gede ki dau jaga jing sniu ke Bible kong balai pi pelut pisah
ya ka bom long kpu bốn thì shisha ki briu tang na ka dau uduma kwai raja hapan ya dom hi ngesem ban thit chini hi ngesem ban yo ani de ya thu briu ni la kom nom don chini shu lek pan kliang pan lagi panamarjan henrei ya kwai raja uduma long ni lam wir klem da yo bat bam ni lam wir leng a pisah kok ikut cukup le ting ting yikini ki jing bam ki bam long kpu ki balong ke jing kwa brai pen hun tang yu wei tang yu thlik ba de ki pniat chung pi ka pen pat pen pra ying ka pen ya bun ktin ka pen ya nia ha ying gesem bat om tang kata kependuk kepenkerdu ya kejengem kejumpi atau persangkeng tangga ke sibenai kat nu haban hacikaban ai se ke kam jong beli haban ai no show tu blay le ke blay jumpi raja duma kwai rakyat ke Bible kong balai pi perlut sebai ya kata ke bamlong kupu anda pi bam yikini ke Bible ke ong bah pila perlut sebai kemud pila perlut bisa ya ke kamkai ya ke basisha pinam yoshu pinam yoshu barada yoshu kami ke jingya nia ke jingya pat ke jingya perah babun ke beriu don kita ke wei ke long ying tang na ke dau ukwai hadu bagi dia padlock ti nemar uni ulok wong ai kwai lang sikimi ong non shu ong ai si ngadang i bidang bam kum tu non shu kum du ai si ong non shu ong pi ti pila shu bam kwai kum ke mesi bat kene ke lok ong yo piro bam kwai kum blang bat kilian nia handa hadu bagi dia pet ki dia paji hato kata katemo hato kata kabamu ya tang naga dau yung ukwai rajau duma haban ya prai kuki kon jomle kani kade baka Bible kam mon bat kam kwa ifi kon jomle pinle ya kani kade ka pop ang katian ka jong try tanga dau ka Bible ka krani shayangi naka syuti ka badeng kong ka jau apostol Paulus sakinong Korean kalanong ka ba lai ka de khot ka ba khat riu ka bong kum ni phim tiếp và pilong ka ying shong ublei bat ba umun sim ublei u shong sa apo jengpi tila da unu nuru upen jot ia kata ka ying shong ublei ya utake ublei un sa penjot namar kata ka ying shong ublei ka long ka bakut ka balong ma pike ko gi kun chung ublei pi penjot wat ia ka ying jengpi ha ka do ke jeng dei sikmi sikpa shulok si tengah bat pi penjot lo ia ka ying ka bakan jaman sim ka bakan jablei ka badon ha ka donot ka met ka jengpi Dabari baka Bible ka ong baka met jumpi gani ka jika ying shong ka jong uman sim jong ublei ubo shong sa hapo jumpi tila na penjot ye gani ublei unsa penjot di fi ang kaktian jong ublei tila gani gadao ko kikun jom ublei kier naga babam ye ki jing bam ki bom te ka Bible ka hikay ngim day dan pelut sbai ban long ke jing pat jing pra ban long ke jing kta wan ka kot ke khiaro don bon ke bre ki yok pang ha ga ki bam raja don bon ke bre ki yok pang ha ga di secret ha ba ki wan ban IT ha ga ba ki wan ban sha dwai u ble u kedo ye kedo bat ka met ke juki dap tang ke bi sudah ki kun jolo ble wat nam yele kai ha ka jing shisha utu Katu ka company ka basnayo tu raja la ni ka basnayo tu secret la thok hang tu ke jing thok ka basai la da pibam yo no raja
pen sayo pangkan sar lani pang hai ka wom hai ka kpok klai pang lani pen di no secret pen sa pangkan sar hai ka jing sisa ka de company ka lana biya tu hak dalana pen bam ngi gi jing bam ki bom te kan sakta gi jing jing pi henry klam yo i be youtube bo support ketika jing kwa brai kan nu ka balong kwa brai ka balong na ka pop kwa dik dam yo ni lam ver klumar yo dom briu ru chimit ru hapan pet na ying ong to way parlak janga wang ladanga pastor de pi gi por ladanga yo secret de pi ngam mi de pi dalik pan kanaru wang ni hak le wat kliang suang ta sale rung seka badai batlek haduk kata ka badai ka pop ni mar balai be kadai ka pop ko ki khom jeng balai keri gini ki jing bam ki bom te ki bom long kpu ni mar kini ki jing bam ki pentut ya ka kwat ka khia jeng pi menta bat la shai ro ya ka kwat ka khia jeng pi bat wat ki kun ki kti ki jeng pi ro bat ka deiru om tang kata ka deiru ka akor ka besniru lada pi bam ni gini jing bam kim long ki bam ki ba ka bible ka ong ba ki long ki bom long kpu ka long ka jing thut ka long ka jing vit ya ka kwat ka khia pi bat ka long ka bom ka long nong kum ka long ka pop khmat ka jing play lada pi di pi bam ni jing bam ba ka tien jam le ka khang ba ka adong to ki kon ka jing play na mar ba ka mat jing pi ka bible ka dei ka jing ka shong ka jing umen si ba ko jing play hang no pidan na pi pek ini ke tin beli palang sikiwe ro ba kiwe ro ken yo ma wat nom ai dau balana pimbam kwai shu pimbam raja shu pimbam duma shu pang kim nen hat nek pien om hap yen doai u play un penla play nai pi ke jing la pet i ke ni nomor beli kalau ke dau je ke jing thut ke jing wit ya ka met có cái khôn cái chỗ play cái Bible cái hikayat yang ini kini AKA bangim day ban penlut spa yang kini jing bam yang bom long kepu bangim day ban penjot yang kaca kasong jung nasi baku jung play to play unjuk ban kerku you pi hai kini kepon hang no pi don pi sha skor kini ketien kini play hai kini kepon kini ngets camp play unjuk ban kerku you pi unjuk ban pelat you pi ban un penlak you pi Tangan dia dua ini kepada ada pidon mon susah upleun penla ipi, bat pilong bala light no do susah, lada ukun upenlat ipi, pilong ke bala light do susah on the Bible, naga gospel ke cukup Yohanes kalau ke berperani kot ke balai pun riu, kau lada ukun upenlat pilong ke bala light no do susah, naga kita kejinte, naga kita cukup play kerku ipi gini kepada tangan dia dua hilang, lada pidon mon. Ya dua lang bat ngah gini kepon play in penla ipi pinyo man em ke jim ke bekut hakmat jong ke bahaying ke besar hakmat ke kendo hakmat cukup play hakmat ciki briu hakmat cukup play pilong ke bekut bat yo i ke dur ke dap tapi ke bekut ke itanan plain ke ku ipi tangan dia dua gini kepon trying one shime bagada dua gini kut ni play ke bedan ke jing blin play hai ke jing di hai ke jing bang play ke jing bang ke bom te ke belang ke jing thut ke jing vit wat ke bakta ai ke kot ke khia ai ke jiki play ngada kran ke ni ke pon ke kertang uche to cross ke ni ke jing blin baro ke bedan ke ni kut me ke lang bala lek ke gura uche to kran bat ke long ke bala khia no kum ni ke kertang uche to kran ke long ke bala khia no ni ke kertang uche to kran ni ke jing pen khia kran ni ke jing pelat kran ni ke jing sat ke snam je me kutra ai body ki play mo kor tre me ken nyaro snan ban bam mandi ye ke kiat yo duma drop raja ye ke jing bam ke bom te ye ke jing bam ke bom long kpu ki balang ke jing thut ke bat jing try ke lana de ke kertang uche to cross play ai ti no asme ke ni ko me kom balang hang do ke ki dan play jing tra ke tuai ber ngai ti no asme ke ni ko ne play tapi ke de snam side ke de snam ke jing uche to cross de ber balang play ke kamba play plak ini ki ko ne try de ke kertang uche su ber na trat ke tuai ke pan bat ngai ngo amen but amen trying कर खुई भी हंग नो भी डन भी शास्कर कितिन जबले प्लेन कर खूब रे नाई बॉडी भी गिन से ये शंपान खूब ले शिबोन amen